ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net footage ordar mapi nginwan ra mangi hakhir dob yeng jongpi Kum Shibanta ban pensngotho ye ki pai ba nong song snong jong ka them Ribhoi district halor ka jingdon kam ban penne pensa ye ka bat ban sumar ye ki telong ka office jong ka district water and sanitation mission Ribhoi district haga ar huwe teri gunai ber arjar ar puar kala penlong na ka jingya pai ba ban rakhe ye ka world water day ka bala sedang na plau jong ka office teri kamu district transport officer nongpo bala penkot pat hamuda market complex ka badan hanongpo Hagani gajing yat pai ba le simbenta lang da kakinhon Ribhoi yong main hapo gajing lam jong president usamla isen a hing bat ki khna school harangkat ki officer bat ki reurang ba ki bala ki plakat bat ki banners ki badan ni gajing tho ban pensngo tho shi ki pai ba halor gajing don kam ban penne pensa ya ka umbam umdi Jal Jeevan Mission ka kuwa panwanra ya kani ka functional house tap connection nani kata ka core siya ka way pa ka way ka thliving ha kani ka jilla ka jongi para kumju hi agari India hi para ka way te Ribhoi district hi kadai ka aspirational district ka pamot pa kadai ka way na ki district ki badang sadin ha kani gari India ka jongi Batungta nakaliang sarkar ka target jong kini ki house tap connection lani ka target jong kini ki korum ki badiban poi sya ki long yeng ki paper kalong palat ya ka sanpusan hajar tam sanpusan hajar praspa nyoku pratali bak hadu benta niladep on poi sya ki as nyo hajar Lai pusan tali gilong yeng bagi daksa sa komba ar punyo hajar kaspa nyo pelai tali iye bangi hak ban pendep ha kini ki banai jaban wan te nakaliang ka jong ki department jong sarkar kung ke department jong PHE ke department jong water resource baru kum jo nakaliang jong ka block ka pentri kam de ka scheme shispa singi ni trai lang ban pe ba khamtam kini ki tolong Nama lada kini ki functional house tap connection nani kita ki core ki poi sya ki longyeng ki jongpi klemdon kata ka source nani klemdon kata ka telong kanlong kaba le no kata ka jing poi ya ka core sya ki telongyeng ki jongpi tegei kabadon kam yengi namar ngi baro hi kum ki khna school ngi kum ki nong tari sarkar bat ki baro ki patba ngidon kata ka responsibility lani ngidon kata ka jing clear ka crowd Banpek pa kaway ka tulong kala bandai gawa lani kala bandai gawa doy lani kala bandai ka umpo liu lani ka nuno ni ha banpek bang tu umpo liu lani tu gawa doy lani gawa ni hap ban preserve lani ni hap ban penne ban pensa ya ka khnang ba kanlak ban wonra ya ka na ka banta ki longyeng lada ka dei ki banai liur lani dei ki banai telang lani kadung no por kandung rekiap bagi kwa kalong ba kinu ki wa doi ani kinu ki wa kinum rekiang lamat lada kini rekiang kabot ba ya ka umbam undi ka jongi haki snam ki banwan kan sapoi ka jing ka bakra